Tene ka por ngini poi haga khando ka balai pastor ni ka khando ka bahap hausia tengah kwa pastor pin batai ka jingmut jong ka bat kai ka haga ka thopat haga jingim ka jongi Usumbai udah ke ketien ke jong play. Ke khando ke deka donot jong brio. Pengilai keren mencem teo ya ka khando ke benengkong khando ke baar bementa in keren ya ka khando ke balai. Ke Bible ki yatu angne tu nginya pulih ni ketien ke jong play. Lan pulih bi pastor. an puli hani ka por na ka gospel ka jong Matthews nong ba khalai de khot ka benyo ki wei pat te ki la hap hapdeng ki ding sia te kita ki ding sia ki la yami bat ki la yakjab yaki Halor kani ke jing halor kani ke Pharshi ke bau tran Jisu hikai. Umshim labo iki brio ke umdom menrai udah batai ru u explain udah batai benia ru udah batai syai ru ya kani ke khando ke balai. Hang ni ladangi pulih ni na do ke dekat ke baspo o ke jing temu jang ki Pharshi. Tinginya pe yang ni ketin ke jong play ke tu ang ni ba Jisu haba u krani ki Pharshi udah batai ru ya kani ke Pharshi. Bun ki Pharshi ke bau Jisu kran ke tu umju batai. Dari ya kani pat udah batai syai ya ka bamut iyo. Tapi pulil nong bakat lai tu nadu dekat bakat pra u batai ya kani. Pada ya kani ke benta kadi ke dekat ke ba arpu ong utate ubabet hapdeng ki ding sya ulong utau bu yo snow ya kata ketien. Hendrai ke jingkus lai kani ke pertai bat ke jing syukor ke spa. Ki ya kejap ya kata ketien. Ti kam sei so syu. Jisu batai ya kani ba haba breu ya snow ya gospel ya snow ya ketien ya jong play updiang ya ka pat udah kemen ru haduk kata-kata ya kata ketien ka ba la ya snow bat nganget bona pdeng jong firu filong kumta ba fi snow ya ketien ke jong play fi kemen bat fi pdiang ru ya ka daga ba kemen bat baga ketien ke jong play ru ka dan hafi ai ngo yu play na ka benta kata andre Jisu wa ya kani ka Pharshi hang ni ban ong bagi dan pergi jat kendo wala da ki pediang makna Henry namar labet hakataka kendo ka badan bagi ta ki dingsya dingsya ladangi Israel ki bon hak tu ki sentiu kaktos katu ke jaka badan tu ki sentiu kaktos am labet fin i ki tu ki jaka am judan ki wei pat ki jajing tum dagi dan witang dagi tu ki sentiu namar kini ki ini ku sentiu kejap no mor khlan bor ban kejap ban kejet ki wei ki ba san lang wadu kinam la ban ya san lang namar ba niu jai sentiu kejap no ya kata ka badan hajan jo pat kita ki ba marjan jong kinam la ban ya san lang ne ban ya im lang bat niu jai sentiu bagare kita ka tin jong play ke thu hang ni ba Jisu ong ba kai u ba yo sngo wi ta ka tin nan rei ka jingku slai ke ni ka perthai bri op dang yu try hoi ndai ba latang shi op dang yu Jisu la op dang ke tin la shu kemensa namar ba kindan be hi ki jing pen shoi kindan be hi ki jing jenjar kindan ki jing khuslai kindan ki jing ai lenti ka ba upri wa haban mat bat kham tam da filap yang si sai ka tin ka jong play ka de ka lenti kam de ka lenti ka basuk ka de ka lenti ka ba fi haban shakran ben ka de ka lenti ka ba fi sha nyo ben ki sibon ke ka ba ki breu kin pen stam ya fi ndai dang ka ta wa ru soitan ru un shun ba yo ta ubreu ba pedang ya ka tin ka jong play unom i na i umarwei ba un da ya le persya ru yau tau breu ban penhap no yu na ga jinget tadeng ta haba ki breu ki pediang ye ka tien ke jong blai la dam maphir bi pediang ye ka tien ke jong blai ken mau baka dujok baro ka we kan long bala lat no bagi suit baro kin wan ban ye le efi asu thu e ka ta pastor haba pediang yu trai sin ba pediang yu trai pediang ye ka tien ke jong mdei ba la yo e ka beneng hoi la long kum ta si shahi tang ba usoi tan pat kwa bangingin shu yo suk kum ta pi ublai ru Nasngo baga de ne ba haba ngi pediang yu usha ri ki jing tenjo be ken wan ga jing em jong breu kumjuro pastor haga gospel Lukas ya kan ni ka ong kum ni pat haga nong ka bapra do khal bakhat sa mo ang puli pastor nga kwa ru pen shai kan ni ka bantana magani ru ka de ga jing ka wei ni ga jing pen shai ki jong try ya kita ki sembai ki bahap ding sia do khal bakhat sa ka ong kum ni utau bala hap hapdeng ki ding sia te long kita ki baju sngo te kat ba kinang penlej lah ki sengi ke kerta la kejap ya ki da ke jing kuslai bat ke spa bat ke jing sngo bha ka ni ka jing im te kim sei ki so ki ba i ba hang ni ke keren pastor ko ban kali jimut hang ni ka ba mut ayu pastor ni ke bong te kat ba kinang penlej lah ki sengi ke kerta i kal ba nang ya ki sengi ki por ha ga jing shekri ha ga jing nget ha ga tin ke jong play maru soitan
fi kan ni ga ha ma ga donut ka ba hajan jong kata ki sya te ba dan ki jing ku slai ba gini ki jing ku slai ki jap no ya kata ka jinget ki jap no ya kata ka jing rehem mo ki beri ba pediang nang kong utra ki rehem man duai lo ki duai ba resmi kim thaj man puli ka tien ka jong play kim thaj aba Dang yo to ka jing nang kong oi la ta ki alap ru ki nam thaj rei tang si por ba ni kata deh yang tabu jisu kran ni ka balang po FSS ruang ba piwan biang saka ke jing it ke ba ningkong namar ba ka jing it jong kita ki bio pediang ngalanang senang man kriat namar ba lai ki don sibun ki haba ki sekri utra ki wan rung ba kita ki jap no ki jing ku slai kan mau ya kene ka wei ka jing si sya ba fi sekri utra ki jing ku slai kin wan ki jing kin wan ki jing yale kin wan bat ndai nang kata kin wan so kai soitan un fi don lai tili ka berai ka berai ba ningkong ka berai ju ki khmat ka ba ar ka berai ju ka do ka wan so ki jing sarong thala ju ka jing im tu ni ubre bo priang ye ka tien ka jong ble henry la da dan ha jan jong kita ki sya kin dan ba kita kin kjet no yo tau bre na da ka jing kwa spa ka jing kwa berai kata ka berai spa ka berai ju ka do ka berai ju ka khmat ba ka jing sarong thala ju ka jing im kita ki baro kin ki jap no yo tau bre na ka jing but de hang ta bo unum la ban sei ki so ki ba haga jing im ka jong u deng ta ko malai ekran haga episode ka bening kong yau dieng lai thu nau so te la da so obakum no ngilong ni so obakum no ngi penmi na kata ka jing im ka jong i de kata pastor hatu kene pastor ka mutru mo kata ba kung makaktin ka jong try ka ong naka arkorin nong benrio ong ka yeng ublay kay den benta ayu bat kata kay yeng jong blay thao na yung belial mo ka ong hatu ka kini ki brio ki bala la priang yu try handre namar ba kidang don ka jinge leipat bat kini ka perthai ka deng so namang ka bible hang ni ka kran mo pastor ka ong ba kat ba kinang penlet la kisngi ka kerta ka ba yo ha kita kisngi ki kerta jongki yo kadon ka jinge so na pastor bat ki jong ka perthai bat kata ka perthai kuma menef ong kata ka hey badon ngumni usuntiu cactus ka kejap no ya ki we suntiu bat ki yap no yo thara ki li yes no bat kita ki bamnget suki kata ka kejap no nei ka jinget jongki ka dei bon ki compromise ka tien ka jong play ka tien ka jong play ka ong ba kum ba pipen kan ma mentan ka ar koren long ban reu khot khat saw ka kren bangimbit penyakit lengkor lembet kita ki bamnget nani ka ying ka jong play ka dan benta yu ba ka ying ki play thao ka tien ka jong play ka ong hang to ba hatu ngimlong ying ka jong play baru blay udan menta yu baru belial du blay thao tang ye puli ne ka tien ka jong blay ka ne ka por ar korin long reu khat khat sa gong to long fi be kit lang kor lem ta ki bam ngai namar ka hok ka don ka jingelok ayu bat ka bam hok ba ka jing shai ka don jislok yu ba ka jing dum baru kris udan jing dei ayu baru belial ne yu bangai udan menta yu baru bam ngai ba ka yeng u blay ka don ye so yu bat ki blay thao namar ngilong ka yeng u blay wa im kum ba u blay ong ngan shong sa hapo jongki bat ngan ya snow ba pring jongki ngan long ublay jongki ru ban maki long upat lang jonga na bakum ta tu ya mi no fi na pring jongki bat tu penya klat no ila de fi ong utrai bat to wat ta shu ye gabam khoi ti ngan pediang ya fi halade bat ngan long ukpa ya fi ma phiru pin long ki khon shin rang bat ki khon khin thai yanga ong utrai bodon bor baro ka babel ki thu balada ngingi penya so bat kita kisya ka bamut ki jong ka perthai ki bamdai ki jong blai ki bamdai na ka tien ka jong blai na dangingi penya so kita kin kejap no yawat ya ka jinglong men sim ya ka bau tau breu ha ka ba khat do hi untar khong be raw bat onom la ban sai so ru ha ka jing em ka jong deng tau tin ju blai kong imbet menyakit lengkor lambat ki bam ngai ne leu de long parlok ne leu de hoi kam dei ka bas niu ban yalang parlok andre dalaya jantan kijap no ki kijap be mar kar kom kren ke jongki kar kom mani ke jongki sibu mental mani tu parlok ba badang mani belai thao sibu khot fi saying ha ong ka puja jonga dalam lek tu smobit fi ti ka hablek jam tada lek teng mulai compromise ka bomut ka dei kata mo pastor ka ba ong mo ka ba ka ong ba ka ya ka jingku slai ya ka spa mo teng mo ngidon ki perlok ngiting yo ka kata ka business ka kata ha ka long yeng ka long sem yo ka dei kata ka daw no pastor bagari kata agi siang im dei ben penya so bat ki bam ngai ha ka jing ya dei kham tam ka jing shong kha shong man ha ka business
Habis na sabya dei tang bam de banya jantan hadu kata-kata. Ba maki kin kontrol yang ni. Baga de kata ngakwa benong ba hak jing dei perlok le hanu kanu ka benta. Ngimla banya sno lang bat ki bam ngai. Daga bersusi gini gisngi, badan ki balang ki bapediang wat ya ka jing song khang khle. Ki pediang. Pada ba ki pediang ki tharai ba an sai so, mla ban sai so. Kaktin ke jong blai kham tam ka jing song kha. Kamet jong ubriu ka de ka jing song jong men sim ba khoi. Utau bla pediang ya kaktin. De kani kamet kadai ka ba khoi kadai ka ba kentang namar kaktin ke jong blai ka ong balapan kentang ingi da kaktin. Lapan khoi ingi da kaktin namar kaktin kamang ngi pule aga Yonis nom khatnyo du khat khatnyo ong lapan kentang ingi da kaktin. Kamu sien ngi pediang ya kaktin ke jong blai ngi along ke ba kentang. But you see na bangingi long ki ba kentang kani ka met ka ba kentang kamla ban yasno lang bat kata ka bam kentang. Si sin mi yasno bat ka bam kentang ngila penja khlia ye ka met ka ba kentang. Mla te ban ya kum ha ka ba khut mo. Ka dut la fi the ne I la fi the tangi wi sia I ba yong. Kala ja khlia ba mla te ban pen khut. Mden kam man the sibun ru tangi wi ba yong kala pen pollute. Yai tai jing khoi. Ba gadi ka tang kwa banong ba lada don apding jong fi. Ki ba fia don perlok. Bat ki bam nget. Pendekut ye jing dai. Lada pi kwa ban im. Lemda kum ta ka tin ka jong blai ka ong ba uta usya un kejap no ya kata ka jing jong fi. Wanum ong ngaklan. Wanum ong bangangala. Wanum sarong nomor syaitan upen sarong. Mar kutin ka jong blai ka ong ba syaitan udan yu men sim pen sarong tu brio. Umen sim jo kajing pensarong udon. Tinga jo blai ka ong kabrai jo ka khmat kabrai ka do ba kajing sarong thala jo kajing open sarong. Bam lele. Om lele to ka tin jo blai ka lele ka ni fi to khliap na swan diat ya cho saprang ong setan. Sai pej hadin. Tin jo blai ka ong proverb ka lenong ka ba khat sao ka khat ka ba khat ar. Don ka lenti ka ba ikum baka bet ya khamat jong briu henrei ka bakut ka de jing yap namaru briu la dau pet la ka jong ka khamat kan ma baga khamat ka jong briu kam la ban I ka bakut ka de tang ka khamat ka jong blai ka bi I ka bakut de ta bo blai la ba tai lupa shwa ban pen bet na do basdang namaru loi I la da ka kenriang ka basdang ka bakut ka la de lupa ka ba jinjar ba ka la de lupa ka ba sat de ta utrai ong ini kintien wat nom yakit lengkor bat ki bam ngai ba ka yeng ka jong blai kam dan jing de ba ka yeng ki blai tha baru Chris dan jinga dai bat u belial bagade kata lada penyaso kide ki sya ki ban kejap ya fi ma fi shibu fi di khuna samlaro fi dan ki perlok ke bedang ya di drugs ne ki be di kiat ne ki ba aureal ne ki be tanglang pendekut ya ke jinga dai wanom ong banganga khlan pendekut ya ke jinga dai wanom ong banganga biang watnom susarong namal soitan open sarong ni ke bokum kata lada fi don lang bat ka bad company ka tin ka jong blai ka ong lada fi pulin ka sam ka ban kong ka tin ka jong blai ka kren sha yang ni ka ong kum ni suk uta obriu ubam ya ka jing sla ki bamman lem ni ubam yang ha lenti ki nong pop lem ni ubam shong ka ja ka shong ki bar ke ben henrei uba ka jing sngo ba jong u ha ka hukum utrai bat ha ka hukum jong u perkhat senyas ngi ti un long ko uding bla thong harut ki wa uba sei yo so halaga ayom bat kasla jong uru kam telor no bat ka ei ke eru ka ba ule kan man ba kani ka kran ka jing sai so namar uni ya so bat kisya penya so el de kisya ki kisya hang ni ka ong utau bam ya ba ka jing sla ki baman namar la fi ya kran ne ki bam matang shu ya la fi ya kran ha ka ba ya bat ki baman un ong ye fito yang shwa hang ni ka ong lem ni ubam yang ha galenti junong pop tang shu ya kran kamut hab yang am ta dala yang amlong tin su play kong ba lem ni ubam shong ka jing shong ko ber kheben kamut tang shu ya kran ya ong yang shwa dala yang tu ong shong no shwa but deng ta bau tau brio tin ka jong play ka ong ka to khat ka basaw ka ong ki baman kim long kum tan re ki long kum ustad bala jurong no kal namar kita ki baman ki nam yang ka jing bishar lemne ki nong pop ka jing aseng ki bahok
naba utrai itu ikalenti ki ba hak man rei kalenti ki baman kan du no kadeng tang kwa ban ong ye fi ki bi sngo ina ka tin ka jong blai pen de kut ya ka jing ya dei ka jong fi pat ki bre ki ba pat itu ye Jesus Christ ngamul ban ong ye fi mde ban isi ye ki reng em dei ban ya jan than bat ki hado bakin influencer ka jing im ka jong fi ba ka dei ka tang kwa ban ong ye fi la da fi pat dei ki ba itu si sha yo trai wat nom ye le start ru wat nom kwa ban ya lap gospel ru ye ki namar ba fi dan kam si ya ka tin ka jong blai don manakani dan be tu yang ngabai tai kena namar ila yo try ila yo ikaktin ke jomple sngo plo sngo rahmado kata-kata dan we da ka we pat ke jinget mo ke jinget Hindu ila yalap au jisu e fi kumta utau keli tang ka we ke jingkeli ong kom ni ho fi nget chai ka bible ke ho nget ka bible ta kum no ka bible kong wat peniap beli fi peniap ong peniap you know yang peniap ke masi peniap ke CR peniap ke belang tin jomple ong nai peniap itai la kulumar namar balai ban shu sngo shong shit klem da ban non remba na tin ke jong blai kam long deng ta la da fi kwa ban long nong ya lap piap long shau student ya ke tin ke jong blai ba deng ta wan shi bible study wan ban ya kendo ishi shakri ke jong blai ki bala ban ai fi ke nong rim ya ke tin ke jong blai bala da fi fi slop pin job la da pi le ndai tang da ka jing shong shit ndai pi dan kam ya ka jing pin sla fi dan kam ya ka tin fi dan kam yo men sem ba khoi baba pipi kren fin kren daga jing start fin kren daga ikhtiar fin kren daga bor ga jong play balada don manom no bakli jing kli ya firu fitip ya ktien ba fidan man ai ya ga jubab bon ki bri ki shualap ndre klam don jubab nala di ai bri tang ka we ga jing kli tang ka we ga jing kli kata ga jing kli kala pin pai na wat ya ga jing nget jong utau ba ya lap ro ba ka de ga ta kwa ban ong ye fi ba pi lada pim pat san ha ga ktien ga jong play wanum shu komen no bla yo ga ktien ga jong play ndai to ai ba fin da san shu ha ga ktien ga jong play ba fin long show student ya ga ktien ba fila ban le chita wat ju kwa ban le no wood lam da yo shai ga jing pat slak ga jong trai wap sul paul wap shong shu ki jat ju ki apostle shu bun le ban ya lap ga gospel ndai mo la yo jisu le ya lap no wood wap ban shong ban ya smo thu shu ai ki baro ya ga ktien ga jong play bat ban le ya lap ga gospel ki apostle ki jong trai nando bas jisu khat ki na ula khat jisu petrus ong buat yang pelong ime nong tong breu tang ba umpat long tong nong tong breu ha ben shong do lai snam si tang shwa haki kijat ki jong trai but hado ndat long shwa student un sa long unong hikai kadai kata ba ktien joblai ka hikai ru ya ka discipleship dan ne ka servanthood ban long servant ban long kita ki ban snap lan ki ban long ru kita ki disciple ki nong buat shwa ya kita ki bayalam ya ki badang kwa banong fi la da fidan ki nong yalam ki mamatla wanum buat ya ki namar ba fi la di dang matla la fi buat ki matla jisu ong Matius kalau makat san dekat kat sao kong bau wala dau matla welam yo matla baro ar ki ni hap sika tliu la dau tau nong yalam jafi umpat tip ya ka ktien ude wa matla ude balun ka donut bau luin ka ta ka jingmut ka jong o kano mento ya fi fin ngap ya ka ta yo pia bet lang bagade ka ta wan siki shakri ki jong play let siki shakri ki jong play ki badan ka jingpen slak ki badan ka ktien ki badan ya ka jing shishana ka ktien ndai ba pinchu ngap ru hang tu hendrai da puleru ya ka ktien ya ka ga baki kran ha tu ka dai ga shishana kam dai bisha la fi kwa ingi ru check yangi lada piong lada piong ngi ke bekiti ke bakum no ya ke ai ka bangi ngi kren let pule ya ke tien ke jong play snap atau ka ya dei nem kata ka bangi ya kren badi ke ai ka baktien jong play ka tha badeng ta ktien jong play ka ong uta ubaya snok lang bat utau baman unum sai so de lele henrai uta uba pensengob hayo trai utau man pha ka jingem ke jong dei ta uba pensengob hayo trai kadai wo pen song bahaya ke ktien ke jong trai ngim la pen song bahaya trai de ke ai lem dangi ni pen kango il di ke ktien ke jong play lem dangi ni penon buram ni ke ktien ke jong play lem dangi ngi nget ha ke ktien ke jong play nginom la ban pen song bahaya ya play badeng ta ko bang ong mi pastor la elam mene ko ba ktien jong play ke elam ngi wat nom pen ya so ya le di bat ki play thao wat nom pen ya so ya le di bat ki ai jong ke ni ke perthai udang ki perlok je fi ya ile disco mata kami fi ngam tre ma beli epi mele me sngohok ha me sngohok me sngoru beli ya me tam mata kami mele shu ai nuksa pastor thai samson vinda batai oli yesno ba dilaila jing sha beli ro da hukum lupa samson pom dei kadi ke jing sarong ke jing samson kong ngam lele ngaklan ngabiang ngaju ong ka tamo ha ka dilila ka dililam sunan yo bagade kata la da fi biet haga dai lela nane fi biet hagi ai ki jong ka perthai kan ma wat nom sno klan namar ini ki ai ki baro ki chap ya fi bat ki chap bat ki kina peniap ya fi ru
marga delela ka jing thumu ka jong ka long bai ban peniap mak tin ka jong try ro ka ong pastor ba hagi sngi ba khadu wal ki bala jet on panap ngas ngowi kani ka khando ka kran bha ya kata kadai nangi puli ka tin ka jong blai arthur slingi long ba ar ka khat ban ngong ter ka ong ni tinga karpat ifi ko para bangit chapang ka jingwan u Jesus Christ bo try jongi bal ka jingyalang jong ni ha o kanang ba on pen ki shen yafi na lagi jingmut lemne pen ku slai yafi lani da ka men sim ni da ka ktien ni da ka shiti kumba nangi ken kumba kata ka sngi ka jong Christ kalawan walai bu no ru un sukari fi da ga ba kumno ru na ba kata kanong wan lem da ja shwa ka jing pai din bat ba an yo pen pau yau tau briu jong ka pop u khon jong ka jing jot ibu suara bangi pule ka ni ka tin ka jong blai kala dap maham lupa bahagi sngi gi bakat do kandon ka jing pai din jong kita wat ki balanget ka tin ka jong blai ka ong balai namar balapun kuslai ya ka men sim lapun kuslai ki da ka tin apun kuslai ki da ka shiti bat kum tala syukor no yaki bat kawan ka jing pai din haki deng ta kwa ban ong ye fi ba wat ai ba on pun kuslai ye fi da ki ai ki lene pun ki men sim ye fi da ki ai ki jong ka ne ka perthai fi ka tin ka jong blai ka ong lemne pun kuslai fi lene da ka men sim lene da ka tin da ka shiti kumba nangi ken kumba ka ta ka sngi jong Chris kalawan fi ka tin ka jong blai ki thu ang ni ba ki sngi ki ba khat do bon ki ban wan na ka tin ka jong blai an pun ki kuslai ya ka man sim ka jong fi bon ki breu ki ba kuslai ki ki sngi tip ka dei ne tip kam dei ne la shu an ta ta daw la dawan ki breu ha yeng ru la da dei shak shakri jong blai ru ki be no ki mar blai ki shani ashu mar blai ya la dir kim da smu tho ba ba kim kwa ru ban smu tho mar blai na mar kim don ni ka tin ka jong blai ba ka dei ka ta kwa ban ong ye fi ba la da la bet yu simbai to ai ba simbai un da ha aga ta jaka ka ba na mar bai gani ka jaka you know simbai bala bet ajan ju kita kisya ki balong jong ni ka perthai ki jap no ba ki jing it spa bon ki bru ki it spa ani ka sngi ba ka spa habala it ya ka spa ktin ju blai ka ong la ban chakri ya ka spa ba you blai na mar la dau it ya ka spa un iklet no you blai bala dau it you blai un iklet no ya ka spa ta ka dau la ban chakri ar ki kan rat ha ka ju ka por ba dei ta ka ktin ka jong blai hebru ru ka no ba khat lai ki khat ka ba san ka ong kom ni tin ka jong blai ka ong to long ki ba lat na ki ba it's by de ka ba sngo hun bat kita ki ai ba fidan namar uhi u ong nganom e no ya me de lei nam ne nganom lendet no e me de lei tin ka jong blai ka ong ngim de ban long ki ba it's by ba ngin sngo hun na ki ai ka ba ngi dan ka ngin sngo hun ngin ai ngo yu blai ki ba ngi dan dot ki brio ki la yo ka kali mental la yo ka kali ba hakim hun yong ngan khiet su bra kham ba khiet su kham ha shim da garam shim da ga sha da ban shu ban shu pen is ka perthai manga baru spa andre garam shirenjan karam ka pen kuslai ru yo brio ka spa ka pen kuslai yo brio dam la siu ke phone na bang ke phone kita kinong ai bat bun ki brio ki kuslai no ya kata bat hado bakin sakri belai ru kim la shu ka kejap no ka kejap wa de jing long men sim shubu mtara vi don ram bat ki brio hatu ka men sim ka lai lo i ban le yalap hatu ka men sim ka long lai lo i ban le sakri yo trai kanong lai lo badeng tala dangi spa than ka spa kan trap le ne kan riam yo brio ka bamot hi pastor kini ki ba haidin ki debi ki bru ki bala ngai ki bala don ha ka jinget la kam slam hale namar ka jing kuslai no jongani ka perthai ka kejap no ya kata ka jinget ke jongki ka kiklet no te ka ktien jong play kiklet no ka ktien ka jong play kiklet no namar kila khambun por ha ki jong ka perthai kani ka kham kran na ka banta ki to ki bidak sunget hare kini la kran sha phang ki jinget ki bala kam slam ki bru ki la don ha ka jing shakri ki la ya don bat utrai la kam slam hande kat ka por ba kayat kata ka jing it jongki ka paja no bat ka jing it jongki ka la ban ong fi ka la divert no no try shaki a sa phang jongani ka perthai pi da pi pule ga ning en poi shak tu ka khat ka ba khat du te ha kong bo tau brio un sei so aga shi spa agan riu pho ba da ka lai pho ha tu kum no na ka shi spa un sei so kan her kan riu pho bat se ka lai pho ba tu go ga bentana ktin jom lai bat ka ong ba un sei so lai pho riu pho shi spa sha ba ka de ga ni ba u brio u ba ya ba ka perthai na ka shi spa percent
unhiar sekan real po sekan lai po bon poi jiro lada uye so yaladi bat ka perthai nama hang tu ko ong ro ba ka so te ki pan mi han ri kam i ba kami bah kamut nang hiar te tagi so ru kamu la bandon uso la dam i kelong kumenta mo ki so te ki dan han dapet na bar te internet bhau tau so la i bang ban bam han tang shu ot support sain kato kai long kumenta mo pastor ki dieng ro ki pedi kum kita na pastor kalau umta pastor ma ngi keren mentas po kolom gradation ma gradation fem yo i imi i gradation ka ya kumno ka long kumno kum chu ro ki jing trai ki jong bam man ne ka jing kejap ini ki jing trai ki jong ngim yo i de la ki jong ki khmat kani ka trai kam suki jai uso ula bani internet ba na bar Malaysia po ula de lupa bopot ki ksan sudah ki na po bagade kita ngi haban husia dai nama kata polo wat ya jaga jing yo i ya jaga jing ngai ha yo ngi shu yo ayala de ngi pe jaga jing yo i ngade ubangai ngala pediang yu jisu la kata-kata tarik la kata-kata senam banga so hunno tang hai ta ti jing yo i jonga malabar yo pat ngam ya pat kata jing ngai shu ngala sedang ban shania ba ya ka jingim ga jonga bangan yo jingul khula bangan ga business ngan pendap ya ka yeng ya ki khon ngala ong ba shania mo omshu haga utrai buna persania ya ki banle ya kata kabamut yo la do no ya ka jing shania na pastor ika kting ge jomplay ka ong mi community long bala tim yo ta obreu ma shania hagi breu bala da utrai te ge yeng ki mena nei bete ya ka bala da utrai samar ge nong ba ki nong khmi ki le na e ban ya ka bagade ka tala dang ibu no shabar ya utrai at kinabe bagajing em ka de ga wasat badeng ta ba ubreu hi la daw la pedang yu trai ba la daw penya so el dia baki ai ki jong praktikat bau nang ya lenti ya so no el dia ba utau ba ngai haga jing tho song kurim la ne haga jing dei parlok la ne haga ai ke ai am te ka bamut ka ta hi kan kejap no la poi sata la poi ka perthai le la wan so ka jing spa ka jing sbai ka jing ai ki jong ka perthai ba deng ta ka kejap no ya ka jing long man sim utau ubreu na ka spa u her kan ri pho bo her ska lai pho but 0% nan u her haga jing long man sim bagale kata ko me ekran na basdang do menne kalong ba ngingem dai ban ya don lang bat kisya